Saibor Lingdok Nonglait, an independent candidate contesting from the Maulai constituency, officially filed his nomination papers at the ISBT Mauyong today. He was accompanied by his children, relatives and supporters during the submission. Saibor El Nonglait, a former president of the Ultimate Legend Bikers Association Tulba, has entered the race for the member of the district council position after his unsuccessful bid in the MLA elections in 2023. Addressing members of the press today, Nonglait emphasized his commitment to serving the underprivileged. He stated that his experiences of Maulai area have strengthened his resolve to work for the welfare of the people. He further assured that if elected as an MDC, he would remain dedicated to the needs of the constituency and would not turn away from the people. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 20 Maulai District Council constituency or Legislative Council, do swear in the name of the God solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and I will uphold the sovereignty and integrity of India. Ngadu ajar arfulai di khandu trik panai besan te dengan mangau untuk tong bandingkong bat benar banyak kon election MDC na Maulai constituency na kong kotong simet bat kumta ngalarung sekisnong ki snong thau ki dong ngalale kendu ikbrio hai ki tluieng hai ki chaka tre jong ki baper ngala pen so thu bat ngala pen pau ya ka men siem jeng ang no jonga bang akwa ban sakri ya pai ba Maulai bat ya ka jai ban ri brokwe kumta na ong ba kamdei tang bang sukwa ba chakri nei ngakwa ban IT mat bat masiem khamta mi tu ki long yeng ki ba mat ye jing ba kraw ba bat dagi khmat la jong yeng saki yakta bat nga ong ye ki bang akular bang anum set kala khnang ba ka jai ban ri kan im serta ngin le cheki jisi ban ye kni suki ngin le ban ye dai kari ngin ye weng swai kata ka jing sngo party hendrei ngin le ban wara ka jing tali trong cái chạy ban riu khasi te ngi di kung kinong ilam ngi di ban IT lut bat lem da di namta kalawai bak pernai ki long din man din ban dai tang ta bat ngin le chake jisi ban pen skam chu ya lai tali mau bersiu ta ka ban kong ka dei kariti tustor ka di ban ne chunom ka baar ka dei ka khandau ka syam ka khlau batam balai ka dei khayi pateng bat ka ba kata ka di balai te ngi kwa ru ban pen bahasyu ye ki an ki baladan lupa kadang baki an jong ka diskontel kilong stie jong ka jat ban riu jongi te ngi di kung ga jat ban riu khasi kam dei ban chuong ban ne tang ka jat ban riu la biang hendai ngi dei ru ban dawa ye khaktin khasi bakan rung hapok khnit bakra jong ka riti sencha jong ka ri India te dei tang taru hendai ngi dei ban dawa ban weng ya kani ka para 12 EE ka pa pentelot ya ka bod jong ka diskontel te dei tang ta ka ngini batai ban bisyar saniru ya kani ka 12 EB habangi puli bhai kani ngin saya tai bah nga sabatai bah haki we ki chaka te ngiru ngi de ban dawa ya ka LP ka de kan ro paskam ba khnang bengin te lakam ya ka jingrung jingmi jong gi nongwei nong a saka jala jungi bat ka phadu ngi de ban ile kung ki nong bikmat mo sa jong ka KCC ya kani ka kata ka mekhlya binami transaction provision amendment act 1985 ladang ni ong bai item real lada tang de kini ki an ni la trekam met pat masem dan kam su ban ngin pen banai ka jing i jai pan riu hanrai ngin le bai da kam tang kini khli sibun khli bai sha ajar ngo. HSPDP candidate for the Maukan Road District Council constituency, Tourist Aim, officially submitted his nomination at the ISBT Shillong for the Khasi Hills Autonomous District Council election scheduled for the 21st of February 2025. In a statement to the press today, Aim expressed his commitment to fulfilling the objectives of the current MDC Martel M. Mukhim for the Maukan Road constituency. He also extended his gratitude to Mukhim for the support and encouragement to contest in the upcoming election.
Nadu duga koski ba I mahe emilek su kini collection ngahi ngelek ban pan tiket naka sengal selfie ban pedeng jogini kirang ba kibadon kiba kirang ba ngalai kedua ketuk kirang ba da aina cengkemen cupor kawai ke bawang nada imahe in Krishan ba lebehe en aina taka Krishan jogi ngelek kini collection kamati mahe kum MDC bat mensyar elong lu kumbele dalam ex-minister ibak idekwa bakata kamati jing lai kendu badi bakandon do ka lenti ke babha akal jing ong jing I bai kwa bandon no connection ke jan hapan kemal kenang bat kemal bersong kata kadai namau song semua kadang kadai kana sahiwe kumjulu ile kat bala wonra lu yaka kam cunga kai pathe hang te hamokoro yakatang ni budien ko bai la nga ngayang hang ni nak benta ban budien yak ai bahe gila le bat ikwa hidu ban le yakata. Meanwhile, VPP candidate Perkhat Nongrang from the Nongspung Soyong District Council constituency also filed his nomination today. Speaking to the media, Perkhat Nongrang outlined his intention to uphold the party's goals as outlined in its forthcoming manifesto. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 22 Nongspung Soyong District Council constituency, do swear in the name of the board, solemnly affirm that I will bear the faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nakaliang jangka parti kelapan kre Shibun ki matrikam nakamantah kepada daribat ka district council. Kajun sya ki don Shibun ki matrikam ke parti kelapan kre habi daribat ka manifesto ke jangka. Hakini ki kindat ski kemat ba kinsa penmi ikini ki manifesto jangka parti. Niat kat kum minong rem juga parti. Hoi kata tu kimla ban len bang ha ban yaj bet kat kum ka matrikam jangka parti. Habi day but kanika MDC election hane soyong ho nyamla ban len kitu ki sitting MLA ru yakon yakni election MDC ka bamanta baru ex MLA ru yakon yakni ka MDC ma baktu ki wei ru ma ki dan te ha kajnya lenti jongi kum ka parti pila ya sungtu bat pli ihi ba ka parti ka long ka barang thamai kadang ya dang kum to laisnam bat hasoyong ru empat don kata ka nakaliang jong ka parti ban bu kandidat man hakni ka ar pulai te mentah hakni ka MDC kemudian nyelayo ya nga kum kandidat ban yakon ya ka MDC election tenga kerman ban ngi skam nakaliang ka jonga ngam dan ai ban ong ban ya kun persya ya ki ma mereka thong ka jonga kum kandidat ba ka parti kelas sai ka long bai bangan lej bai show paj ba kum no ban ya dei baru paj ba kum no ban pansung tho khamtam ya ka nongrim jong ka parti ha bai dei bat kata ka sansar ka khatar ka ba khoj ka ba suba kata ka thong ka jonga hoi ha bai dei bat khani kita mla ban lan ki snam ki por ka la lej no ma ka politics hasoyong hi phi I bai ka dei bai tang ka jeng ya kan tho ka jeng khno iwei pnang iwei henre hakani kanti ka ba menta ka jingmi jong ka ka voice of the people party ka VPP la ne ka parti pra hasoyong ni mentang kwa re ban pensong shit la ne kam pja re kani ka nongrim jong pra ka jing song tho ba ka jing ya lenti ka jonga ha bangalet ban yadai baru paj ba shakishnong gi ba per ngi I ba ka jing ya lenti ka jong pra ngi ka long ka braham bat ngi kirman skam ru ba ngin poi shaka thong